Kasingi ka basis pa andro fofra. Haka kateng pa ku musim ko amen. Kutra Jisut pensle ingi da musim ko jongme. Kasiti jong Paulus sya Titus. Kelanong baningkong. Na o Paulus usyakri jong blay apostol jong Jesus Christ. Lapha yang aban ai happy haki balaji jong blay. Ya ka jinget berkajing tip ya ka jing shisha kabayalam sya ka jing rublay. Balwan ai ka jing kerman ya ka jing embam jukut kaba ublay ulakular nadu kijuk barim baja. Ublay umjulam lian. Kumta kaya balamang ulapan pau ikala ka kubor ba ulapan kamti hanga ban penaya ka da ka hukum jong ublay nong penem jengi. Ngatho ha utitus ukun ba it jonga ha ka jinget kabang yang ngai lang ka jingai ba ka jing sup na ublay. Bat ukpa na bat na utra Jesus Christ nong penem jengi kendon rengkat bat pi. Kajing temu bangala no ya pi hakrit kalong ba pindep pendap ya kaba lasa teng banle khamtam bantum ki kpa balang haman lakasnong. Kumta ngala batha ya pi ukpa balang ude banlong uba klemput nam uba don tangkawai ka kurim ukpa jungki kun bangai kibam empathar na tam sneng. Nambar ubishap kum usordar jung ublay ude banlong uba klemsha keno pom. Ba usarong uba khongkong khongkong unong di ya uba yesho yadan uba kwan mentoy nrei uba khot basa uba iye ya kajingba uba tibriu uba tip akor uba khuj uba kun ladi akajing hikai ju di ban bat scam ya ka kubor batan rai ban dapun slur ya ki briu ban bot ya kajing hikai ba shisha ban penduk nia ya kitu ki basai la. Dan kino hikai ki bapatar khamtam apdeng ki balawan kelana kaniam ju ki jat beriu ki basukran bi bat ki basukor ya kini de pen khum namar ki pen baji baro si yang sisam da ka ba hikai ya ki ba kimdon hok ban hikai batang ban kwan mentoy de unong yutu lupa jongki ubala ong kinong krit kilong tang kiriu thok sudah kimrat khla barunar bat ki bajlaungut bajaitu berkata kalong kabasisya dumok ting eki bakin dup paka da ka dumok ting eki bakin dup paka ka jinget jengki bat bakin ngop haki pros kam kai jongki ju ne ki an jongki briu ki balap hai leng kedong ya na ka jingsisya haki bakhuj ki eki baro ki long ki bakhuj henry haki bam ngai bat ki babit tinget don ki bakhuj ka jingmut bal ki jinga tip lam juki kilong ki batngit kidawa hana ba ki tip ya oblay phausi ki kam jungki kilen ba udon kilong ki ba excitement ki ba dukhi bat ki bam nang ban le kanu ka kam ba bha ma phi ala di ai ba ki jingkran jungpi kan long barabor ka kum ka jing kai ba janai ya thu e kirang ba bala khamat yaw ba ki dei ban long ki ba adkar ki ba husiar ki ba fikir ala di nang ta ki ba khlanya ka jinget ki ba iet bat ki ba yaine ha ka ju ko kom ki kan thei ki ba khamat yaw ki de ban imdon akor ha ka ya ka yen ki ba jilal ki ba kerni di wan da ka nu sa ba bha ju ki de ban hikai ya ki kan thei ba kham samla ban iet ya la ki tnga ban ki khun ki ti ban long ki ba tibriu ki ba sngur ki ba smart ha yen ki ba sbun ki ba ko ngu ya la ki tnga kumta ka tin ublay kam kan but nam ong ki samla shenrang makin sensyari ladi na dong sedong ma phiru phimdei ban pep ban ai ka nuksa babha ka jing kai jung phi ka dei ban long ka basida bat ka basong khia da ki tin ki basong nia ya ki ba an amdan ki ban ujor kumta unang persya undum boy ba yo daw ban kan tho yangi kimrau ki de ban ko ngo ela ki kenrat ki de ban persyang ban pensong bhai ki kat bala klem da sai la ki lemne tu na ki Henry da ka banget sneng barabor ha ka akor jungki ha kata ka rukam ban ainam ya ka jingi kai jung ublay nang pen em jungi ka jing ublay ka lapau ka terwa ka jing pen em ki bre baro ka jing pen bet ka jing pen tebet yangi ban kentat ki rukam em bamru ublay bat ya ki jing brai thala perthei bat ban em da ka jing adkar da ka hok bat da ka jing ublay ha ka ni ka juk ka ba kat bang idang ap ya ka jingkan men balakar khu ya ka jingwan pau jong ka buram ukris jisu blay bakra bo nong pen em jingi dei ma u balaknya ya ladi na ka benta jingi ban chiu spa yangi na ka jingbam hok baro
ban pun kuat yangi nak bentai ladi upat ben riu lajong ubah terang tang ki kamba bha yakini ki aka pidai ben yathu tu kuntu bat tu seneng dak kabor ka ikhtiar baro wat sya yano ban yo ben nyapi hakal nong balai Cukan mau tu pun kan mau iki brio ban long ki ba ko ngu iki nong sensyar ba kirang ba sorkar ban ko ngu iki an ban long ki bala kloi ban simti hakanu kan uka kam ba hok ong iki ban am kren sniu yano ne ban am long ki ba yakan roi nia ki de ban long ki ba jai ba ki ba tip akor ba ki brio baro kin mau kum nu mangiru ngila long menu ki ba bi ki ba tam sneng ki ba ngai ngila long kim rau jong ki jing kwa brai ba jong ki jing thala harukom ngila em ha kajing sniu bat kajing pihon kibala isi dah kibrio bat kiba isi iwai henry haba kajing sebun jong kajing bat kajing e ublay nom pen em jingi kalapau la pelat yangi om namar bangila dawa dalagi kam henry namar ba uisin e yangi ula pen em yangi dah kajing kha thamai jong ka baptisma bat dah kajing pen thamai jong men siam bakoi ula the lut yo ni men siam hangi lengba Jesu Christ unang pen em jingi ba andep long yangi ki ba hok da ka jing ai jung u ba bang indep long ki nong yo pateng da ka jing kermen ya ka jing em bam jukun hila ban shania ba kan de ka long ka ba shisha ngakwa ba pinyai ban ki ba ngala ong kanang ba kitu ki ba IT la di ha oblay kindup minat ban le ya ka ba dei kani ka long ka ba bha ka ba mentoy ya ki brio tu sumar ban kian na ki jing site ni abi bat ki jing khain hiat pateng ne ki jing amai bat ki jing ania sapang ka an kilong ki bam lor kam bat ki bale no ai ya ukun janang pen pat niam sneng sisin arsin hadin kata kiar no na u ya kum uta obriu pide ban nyau kum ubala hap no ula pen rem hi ala di kum nong pop andang apa sepi yo Artemius ne le si Otychicus wani kendu klo yang a han Nicopolis namar ngamut bersa telang hangta tunang pa syai Zenas Uriusat baru Apollos dapat artat ba kadan kat ba kidan kam hikai kibriu jungi ban minat hakatrai kata bekinup biang kat ka ba kidan kam kimdei ban long kibam sok khaw baro kiba dan ringkat bat nga ki ai kublai pi tu ai kublai kitu kiba e yangi ha ka jingai ai kan dan ringkat bat pi baro kaktian jong try ngi sungu ya oblai galnong hakashiti jong Paulus ya Titus ngi ki jing seneng ki ba Paulus la ngi dapat ha kashiti jong sha Timotheus kashiti banikong hamtam ngi ki jing seneng ki ba Paulus la seneng ya Timotheus sa sisin menta ong biang ya Titus ru ki jing seneng sepang ba ka jing punya ya ka balang berkada ba Paulus la eno ya Titus ru kalong ba mau un thung kinong yalam kiban pek ya kabalang lani kiban simti ya kakam hadian bagi apostol kilale elap pada syakawe ke jaga bar ka ega kamram jong bishop ka ega kamram jong ki rangba ka ega kamram jong ki kentai ka ega kamram jong ki samlak ki kentai barang kam kena ba kumjuru ka kamram jong ki samla shinrang kini baro la tho lu hakani ke siti ngila ban pek lang rabat ka ega ba ngila pusan haka siti jong Paulus ya Timotheus kilong ke ba yasriem bat ke ba kilong kumju kajing hikai bat kajing betha nang tare ka wei ka ba ngiu ibang hakani ka siti kadai hakal nong ka baningkong dukat ba sipau teter ngini i ba Paulus Ukraine sepang kita kinong hikai bakla imat kidan kiju ki ba persang hamtam ki om kitu ki lawan ki ba kelan niam na kan niam ju kani kini lamar balai ki persang ban hikai pen kesan beng ya kanong rim lajong na kata kada Paulus Ukraine persya eki amri go isi eki henry Ukraine persya eki nama na ka benta kajing do nur juki baki kwa ban pen rum yaki an lajong bat kebaya lamba kelai ki priu na ka jinget ka basisya dukat bakat san bakat riu Paulus pun kut ya kalau nong ban kong ong no ha ki ba kut ki eki ba ro khoi kilong ki ba kut ha ki bam kut bam betingit pada ki eki ba ro khoi kilong ki bam kut om don kanu ka ba kut ha kitu ki ba ki bam kut kani kada yang iwei pe wei ru ha ka jing em jing pa malaka singiru ngi haban bisyare la de ngimla ban ong ba
ngile pop menta de nakani ka daw nakatai ka daw ngile ni ka jing shirkai ka jing bampu ya bertai ka buan hadu kata klempap habang ipai ya ki TV social media ne kanu ka platform bang mengingi pai kidan pai ki baja clear kidan ki balong seduction bar kumta ter ki bayal persyang bar penskunya ki brio hendrai ngimla bat ban ai lat ki bakin rung ha ka jing em jungi ngihap ngidon ka bor ban bishar ban sinsyar la de ngimla ban sinsyar la ne ban te lakam ka ka bawan ha ka jing em jungi hendrai ngila bor ban te lakam ka ka bangi penrung ha ka jing bot perkhat ha ka do jungi iwe pewe na ta ka daw hoi sibun ba ki jing pensoi hak pertai ka don ta ba mangi ngila ban jet na kanu na pleng jing ki ngin penrung kanu ngin kentat no na la ngilong ki bri ki ba khoi ngin sala ban em khoi ni ha ban rai na la de ning kong ka ba ar ha ka long ka ba ar Paulus aku seneng ni bengin long ki ba adakar ki ba husiar ki ba fikir ila de ki ba khlanya ka jingai ki ba bat ki ba yene kene gari ki kai ka jong Paulus na ta da dukhat ba khat wei ter wa komna ba mangi wei pe wei mensuang la em ka kun kan ru kam re ka jingai blei kla pau ka terwa ka jing pen em me ki bre baro ka jingai jong blei kla pau bar ka terwa ka jing pen em ya ki bre baro bat ka pentebet yangi iwei pe wei ya ki tu ki ba ko ngu ya kan ka jingai jong blei ka ai ka bor ka pentebet ya ki ban em ru blei bat ban kiar no la ne ban kantai no ki jing brai thala per thai baro henrei ban im da ka jing adaka da ka hok ka jing rublei ha ka ni ka juk na kata ka daw wat ha ka ni ka juk jingi ba mentaru la khot ingi ban im ha ka jing khoi pa khot ingi ban im ha ka jing senchar la de bat ublei ula pelai im yangi lingba uji sukris unong pen im jingi da ka jiwan pau ka buram jong try jing uji sukris ngi yo ka jing pen im ngi yo ya ka jing sispa la sispa ingi na ka jing bam hok baro bat ban pen khut nak bentai la di upat la jong ba thrang tang ki kam ba bha yangi iwei pe wei la pen khut da ka snam jong kris ban long ki jong ublei ban long ki pa jong ublei ki pa ba khut ki pa ba ma us ngo bha ki pa ki ban le ya ka mon jong ublei kata ka dei ka kam ba bha ya ki ni ki jing sneng Paulus om ki ban kentu ya baro hakal nong ba live dengi i biang Paulus betengi ki ni ki jingkren bar upun kan mau ngi wei pe wei ba ka jinglai em jungi wei pe wei kam dei ka jingle jungi hendai ka jingle jung blei pe khat basan om na ula plat ngi om na mar bangila dawa da laki kam ula plat ngi om na mar bangila dawa da laki kam hendrai na mar ba uisin ngi ula pen em ngi da ka jingkha batmai jong ka baptisma ba ka jing pen thamai jong omen siam ba khoi ula thelot yo ni men siam hangi ling ba Christ Jesu nong pen em jongi ula nong pen em jingi ula pelat em yangi om namar bangila dawa da laki kam la ne bangila em hok hendrei namar ba isin yangi bar ukum lo pelat em do yangi da ka jingkha ba thamai jong omen siam ba khoi jong ka baptisma ba da ka jing pen thamai jong omen siam ba khoi ka jingkha arsien na omen siam ba khoi na ketika daw Jisu ba Ukraine ba ni ko dutuk mo sakal nang ba fra jong ka gospel yo akal nang ba lai jong ka gospel yo ne suong kabala khana ka do kalong ka do kabala khana amun sim kalong amun sim lada am sim la kha bang ipi na jrong pinam la ban yo i ka hima jong blei pinam la ban yo i ka hima jong blei kene ka jing kha bang sa sisien ka jing kha bang na jrong ka dei ka jing kha jong ka baptisma ka jong ka jing pen thamai jong ka baptisma kabala khana ka do kalong ka do kabala khana amun sim kalong amun sim ngi yo pdiang ka jing pen em la pen em ngi da ka jing kha ba thamai jong ka baptisma bat ha ka ju ka rukom da ka jing pen thamai jong mun sim ba khoi bat ya ka ni ngi la yo pdiang ublei la the sei hangi yo ni mun sim ba khoi ha ka jing em jing i wei pe wei khanang ban du long ngi ki ba hok da ka jing ai jong u bat ha ka ta ka rukom ngi i wei pe wei ngin kala long ki nong yo pateng jong ublei ngin kala long ki nong yo pateng ya ka jing ai jong ublei ya ka jing kular jong ublei ku hanan ko para ba ye agani ka siti subha puli yang sesisien na ne ngap yang sesisien ya ka jing puli bat persyang ban pilai jing mod ha ka por ba pilai trei ne pia ne pinya kali pila ban ngap e kini ka jing kai le ne ki jing pusan ne ka tien jong ublei kan ai por ba ka ai man siam ngi i wei pe wei ngila ban job ngila ban le ha ka jing em jungi la ka syong da ka bang mangi ngi pendrung ka po la de hatu ngi pendrung ka ba ja clear la ngi pendrung ka ba khoi la ngi pendrung ka ba ja clear ngin sa perkhat ka ba ja clear ba ngin sa le ka ba ja clear
Laring penrung dah kabakut, ngin seperkat kabakut, mat ngin selek kabakut. Tu ai ka jing ai jong tra jing Jesus Christ kan ai boring i bang dup la ban yai ne ha ka jing i jong. Anya ro yo Jesus Christ jinam na junam. Amen. Wa beneng. Tu ai ba ka jing ai ka mela ai ngi ha ku jong mi Jesus Christ un men jong i ba ka ding jong ka jing ai ka wala pan raham ki do no jong i do mun sim ba ku. Kin kir siu biang hangi ya ka jing ka men ba ka ku na man ta ka jing wan ka hima jong mi. Tu ai ba ka jing ai jong mi kan pan ka lai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi kisambai kin pun kalai kolong brio man brio na shapo bar ye jing tha baro a jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai be ka pathai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai be ka jing ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ye ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kan ka jing ai kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jong ni cha satla ka pathai chami ublei jong ni balakar ku junam kan long kapuram bar ka jingero shi junam amen kudono utam jisu tesin ai kumariang rap jingi kristan tu doai na rumta jingi